Kaburam ke jungok nya shoblay. Namar ba udah try bela iPad yang ini kena kesengi ya kabangin yo sngopat sa sisin ya ketien ke jong blay. Kababel kong kena kesengi ke blay labu ngin ya kemen ba ngin ya shat kemen ru. Jeremiah Ukraine ke jo wang ngene Jeremiah lo makhatsan khot kan riu ngakwaben puli yang ngala shem ya ke ketien jong me bangala bam ya ki te ke ketien jong me ka long hanga ke jing kemen ba ke jing shat kemen ke dono jonga namar la khot yang ada ke kerteng jong me atrai u blay ki pat but shisha la khot ya ke kerteng ke jong Jeremiah da ke kerteng ke jong trai padeng ta habangila yo ngau ya ketien ke jong blay to ai ba ka jing kemen ba ka jing shat kemen kan wan ha ka donot ke jongi na mar la khot nan ngi da ka kerteng utrai tadeng ta ba ngi don ye ktien ba ngi shashkor ke ktien ke jong blai ngi shaphang ya ke ka mon ke jong blai deng ta ngi kemen ba ngi shat kemen ye ro utrai ba ka ni ka sngi ko na blai pi we ba ro ba ngi ke ktien jong blai ka long jikr khu ye fi ha ka ni ka sngi ke ba menta nga sngo ni ka por utrai bu ka donot jonga ban kren na mar ba ngai nang ni ba don shibo na pneng jo fi shu tharai sniew baik ialade ne fishmut dur sniew baik ialade dan apreng jofi ne ka por fi dan ya ka jingpang ka met ke jong fi bat fi pyrkhat ba fin sayap no kani ke jingpang ha ke jingshang kwa banong fi kong kam de ke jingpang ka ban yalam fi sha ke jingyap kani ke jingpang ke de ke ba khndiat ke de ke barit baladangi duai utrai men khia ba fi ta ka dawa jumut dur bangan sayap no fi sngo kumba nang telot man la ka sngi fi sngo kumba pinang kata kamet ke jong fi ke nang swai ban ngakwa banong fi ke ne ke sngi ke ne ke jingpang kam dei ya ka ba fin yap no fi nang mudur ba ki khon jo fi ki dang rit nang ta fi sngo kuslai munuan pet yakil ne fi sngo kuslai yu lok jong fi sngo benut ri ke ne ke perthai bal ka pen kuslai ya fi ado kata ka pen so khpo ya fi ka pen thakli ya fi ba ne ke jingpang la da kamdan makana ru fi sngo kumba ka pang kata kamet ke jong fi na mar fi la perkhat palat tada wat ju perkhat sniew iladi wajib pyrkhat sniew. Kwa benong yang fitang pyrkhat am kal along baik. La fi pyrkhat kal along baik ka babel ke tu ekata boblei wong for I know the plans I have for you. For I know the thoughts that I think towards you. Wong ke banganga pyrkhat ngala de pyrkhat am ta jong fi. Bara boblei pyrkhat mdei tang ba usu pyrkhat. Rei namar bu pyrkhat gum ta ka urlong baga jalong shisha. Balada piru pi su pyrkhat te. Pi tep nam ya kata ka jing pyrkhat ke jong fi. Kan jabat kan urlong shisha. Tadi yang tala daw syaitan wan ra'i ki negative thoughts. Nene wan ra'i kata ki jing perkhat ki bam day, ki jing perkhat, bagi jing perkhat ki bam sngotenat. Pihak ban cancel hanto, film day ban entertain, film day ban ialade. Bagani kan yo su thiet hakata ka mensim ke jong fi na ki jimut che perkhat ke jong fi. Balada fi sngo ba fin yap no, finom yap ong nganem. Banganom yap ngan chakriu blay kan you apply ke jingle ke jong try ong ngan em duk propose nam khamtam ya kata ong ngan em maru blay wang ngan penhon yu da ka slam ka kerta bangan pen i hu ya la ka jing pen em kasam ka ba khandai pu wei ke khot khan riu ka kran ni kata tila la da ka tien ke jong blay ka kran ni kata balai fin kuslai ya kata ka jing pen snow ka ba syaitan pen snow ya fi tading tawa ju perkhat sniew ya la de wa ju perkhat sniew ki wei ru wajud mudur ki belong negatif ngakwa benong fi sin perkhat am ka belong negatif ka ba mut pila sha khati be mar negatif ka de minus sha subtract ne sha khati ta da ka benong fi ka ne ka sngi ka momenta wajud perkhat ya ki basnio keren bat ti thulo pa bi la de ka kum ka ktien ka jong blai la phiduk wajud ong ni ngan sayap do ni ka bhai nga balis din phasi no ni ki briu selong tang sa poi sa jail kum tam ta wat jukran ni kita ki baro ong be bu try banganga shakri u kham kraw ni ki e baro ya thul pa la de bhagoi ka sngi ngan sabit ngan sabyang ya thul pa la de bhagoi ka sngi ngan salong briu spa ngan long ka daw jong ka jingker khu ya ki ba bon ki men sim ya kita ki ba duk ngan ai ba kita ki ba saram ru ngan siu ya kita ki briu ki ba don ha ki jing e ngan yarap manga bangan yarap bangan kershan yaki kam tam bangan kershan ya kam ke jong blai ngan salong multimillionaire ye thulu pa sa ya kata virus pa din na kamantai la de virus pa nam ta ke jingker khu jong ki babun balang de tading ta tentang ki bri kyong ni da ong man ruspa te sialap itang gespa te mono bo sung tanat banduk fi sunat banduk da fi sung tanat banduk te nai trai ken chong be ai eng bam nang e phio tadi misuhun bam lu plang bam lu mau run la yo bam la ka khandau bam kum ka masi suli bam be itu plang bla
mah la du plang jarngam la du plang yap ru bam boleh ngitre ro kan ni ka daw ka long ngi kwa be bangin bit ngin biang taning ta wa ju ong nga hun kum ni la nga hun la try ai nga tang ka ba khan dia le ka ta ri ke jing perkhat am ka jing perkhat ka ba perkhat chimet ka belong selfish taning ta ha hi duai ngong try nga tip ya kan ni ka wai wala fi sngo menta fi kerdo ta fi na pring ki jing le ka finance ka jong pi wanam ong bangan sakut no wanam bangan salut no wanam ong bangan saduk na ne bangan sakerdo la ne hagini gibriu ba nga saram ro kin sawan man penyap yangan ni kin sawan wat jukran kumta kan mau ni ko we balada kiwan ban berngam ya firu kan mau ba fideu Daniel hakram ki sing ba de try ban pen kebum ya ka shintur ka jongki ong mi try la da mela ban pen kebum ya ka shintur juki sing jong Daniel ngatip mela ban pen kebum ya ka shintur jong ni gibriu ki ba kerhu yanga Balangai, utran kerkhui fi, play dah kawai pat kalat gelenti kapa filak ban se one time run tip syai tema kran ni katong terang tip ngan salat na garam ke sya. Terang tip ngan sabit ngan sabiang, terang tip ini khon jangai kin long ki balak kerkhu, kin long ki syakri ki jong me kin long ki breu ki ba iet me, la fi khon ba dakai wadong ani ni khon dakai te bahaba yap no ne bahaba oh ngala wit ngala thait ni ki long ki jing le ran ngaw ju kran ngumta. Fi dan u khona ke jim ke jong fi ong tra nga tip u ne khona wei ka singi tholo pa yo wong so long shakri jong me la do tra ta am ta sklep mat la biang kan yo ka do nut kam te te ka ba hado ka tai ka bo tra u ban pen kala ka do nut tra lo kran la la ban kran u sol ka tarsos kala long sun u pol u apostol kan yo bo blai un kran yo tu khon jong fi na ka yo bo blai un kran tu lok jong fi te ki jik ki ban ki yeng ka sem ke jong fi Tadeng ta kwa ba nong ifi kani ka singi ya thu lo pa ya ka bedai. Ya thu lo pa ya ka ta ka ba ka tin jong blai ka da ya thu lo pa. Wa ju ya thu lo pa tam na ka tin ka jong blai ri ya thu lo pa ka kum ka tin ka jong blai. Ba deng ta kwa ba nong ifi kani ka singi ka ba menta. Wa ju perkhat sniew la de. Bun sing ai sio ka ta tak shupang tang kham tam la fi pang rendang am fi ong ani ngala yo jing pang kan sa. Pi pe hayet pi ang si ang pi pe yelo dia ni mat lambong ni ngan solong ta fi ong tam fi sayo sya tani do a fi pang nom no fi sung thot kum no ong trai ngatep ngadon me unong pen khia unong pen em ban ha kertem jisu ka babel ka ong ye ta pen khia ngat trai don pen khia ngan khia ba trai pen em ngat ngan pen em ba fin long si sha uta ubriu na ta ka briu ki ba yero yu trai Kwa ba na fi ni ka sngi wa ju perkhat la do somla jong fi la i fi mta fi sko mda nong internet fi fi sko ta ka jing em jong fi ka la flop kwa ba na fi ka jing em ka jong fi ka nong flop la no ro la do somla la shet ka la fi la i fi em sa yo do wei pat bo blay am la fi shakri sha utra am fin sa yo do briu jong blay tari ta wa no mong ka jing em jong ka la kot kan mau kwa ba nong fi ka ni ka sngi fi sngo em ba fi la kot ka jing em ri to kan mau ka ni fi dang jingi haiti aquarium berit Kani ke jingem ke jong fiam ke de hai tu aquarium ba ngas ngo ba fi teng teng film tu do kha te ba jingi ha tu aquarium ka tu ka aquarium fi sto am ka tu ka yeng da ka yit ka ba shi dan ki do khang to fi sngo kani ke prathai ke jonga ka kwa ba no fi la fi sngo thu ya ka plan ke jong ble am fi sngo thu plan film dan cho aquarium ka dang don ka du riau ka ba krau ka du riau ka ba he ya ka fi la ban jingi tading ta wa kuslai dawan ki ba sniew ke jingem ke jong fi ba ju kuslai Fi kerdo aka yo aka kot ke fi okslai ndak yeng ke sam ke fi okslai ki fin bam ki fin di okslai fi shai o samla fla shi a hunu lock la ne fi shai aka ne ka lock la ne wa ju kuslai ka ba kambiang ka kam ke jam ke jong fi wa num kuslai la fi pang shom nga kwa ba fi da jang ka ba jang ke jem fi wa ju kuslai ri ya thu lo pa ba ya ka ek bo blame le aka jem ke jong fi la fi thu am ka dan ka bor trao ai ba ke jingmut ke jong fi kan long ke jingmut ke jong Chris ya ta ke jingmut ke jong Chris ka babel ka kran shai ka tanga kwa un puli ha ka ni ka por ka ba menta ka ongkum ni la ni puli ke shiti ka ban kong shinong korin ni long ba ar ni khot ka ba khan riu ka ong namar wei wa tip ke jingmut utrai ba un hikayu ngi ngi don ke jingmut Chris kan ring ta wei bla ban hikayu Chris wei ba kam krao ban yu to ai ba kin don ru ta ke jingmut ke jong Chris Kam dai ka bangin shuya muddur bit tan ki eki ki bakan jado na ki eki ki bakan jabrio rai to ai ba fin perkhat kum bau Chris ulong kum ta fin perkhat ki eki bakrau no Chris ulong bakrau to perkhat ru ki eki bakrau kren ru ki eki ki bakrau bau Chris ulaban le agi jim gi jong fi ngi puli ka khat bakhat sa ko rai brio bakan jado pediang ki eki ru
ki jong sim ublei namar ki long ke jing ibit hau barumla ban itu yaki naba daga baken jaman sim bala bishar yaki henry utaw baken jaman sim ubishar yaki ege baro henry uhi omdan babishar tadi ta kwa banong ifi la fiya yam katkum ka jinglong ke jong ublei katkum ke jing kraw ke jong ublei omdan chu bala ban bishar ifi usoitan umla ban mudu ifi usoitan umla ban sange yake ka ba pidon ya kata ka jinget ba fikran ka kum khtin ka jong ublei ya tho lo pai la de ni ta kwa ban fi ni ke singi fi pam trai pen khia be fi pin klan pin sngat pin plong fi don ke jing pam trai ta fi clip mat la khia kan ni ke jing pang ngam de ke ba he ngam de ke jing pang ga ba pin pang pin yap no kan ni ke jing pang ga de ke jing pang ga ba pin kala ga ba mut kan ni ke jing pang ga fi dam ta ga de ke jing pang ya ga ba pin i ga buram ke jong ublei kan ke problem dan ke jim jofi menta financial problem ke gadan menta fi dan ke jing kerdu namar fin sai ke jing paho ke jong ublei ka babel kong ta Deuteronomy pyrkhat kong de ublei ba ai bor ye fi ban yo ke spa trai wong ka babel kong ke ta hagai ar kong ka rupa ba ka sial ke jong ublei bala da ublei udei hagaliang ke jong fi bala fi ya ke jing mut ke jong ublei kita boror ki de jong fi kun jofi runar ya la jong kalenti I ko mam nanti shu an ublei wong de manga ubadan ka bor ban pen kala adan mangai ka bor ban pen em mangi shakri ublei ba kraw ban pen em kuslai ta ublok jong fi ga donot utrai wong an cloud ka donot mau no an ai da ka donot do mangan ai do men sim ba thamai ba da gai da ka ta ka donot ka ba thamai blai bla ban le ka ta ka de fi ban shu up them de ban shu pyrkhat sniew la ne ban shu mudur sniew de ban shu tharai sniew bi ialade ba di ta ki eki ki ban sawan de pyrkhat ba pyrkhat yo phi ya ka jingmut ka jong utrai wan pule ke ni ka porish ti sinong rom lo ma khat ar kan khat ka ba ar ka ong tot pen sri ban kat ialade ba ka ni ka protein rei tu pen kala dorno ialade ken da ka jing pen thamai ya ka jingmut jong phi khanang ba phi ni otep ka ba kumno ka long ka mon jong ublei ka ba bha bat ka ba pen so bha bat ka ba janai de phi da phi tip ya ka mon ke jong ublei em ka mon ke jong ublei ke de ka ba bha ka ba pen so bha ya phi bat ka ba janai na ka ban ta jong phi tading ta ngim de pen sriem ro ron kat pa ni ka prathai ka ba kan jado akan pyrkhat be ba kan jado kan le ka ba kan jado kan ngai ya ka ba kan jado an rei to ai ba finom long ki ba ya rengkat lene kita ki ba pen sriem yel de ba kan ni ka prathai bagi briu jang ne prathai na ki jim pyrkhat prathai rei fin long fi kita ki ba pen klador no ela de kan da ka jim pen thamai ya ke jingmat ke jong phi kana fi ni atip ya ka ba kumno kaman ke jong ublei tadeng ta kaman ke jong ublei kalong bai ukwa be ban kerkhui fi wang da ka ba kerkhu ngan kerkhui fi da ka pen roi ngan pen roi fi ba de sha fin long ki ba kerkhu ki ba roi ki ba man bha ki ba bet ki ba byang fin long ka kle ka tadong fin long ki ba halor ba po fin long ka daw jong ki jing kerkhu ya ki ba bon ki men sim fin long jing kerkhu fin ya lap ka gospel fin plai with Jesus Christ fin em ke jing em ka ba job fin em ke jing em ka ba dap kar hai da ka jing men da ka jing suk o ki jing pen shoi ki wan ki takin prapom kin kala de pe ya ka kajat ka jong trai o blei wa ai fi ya ka bol ka kajat jong fi peluet kita baro but ngada tip ya ka ne ka wei bo blei am unda le shai ki kamba ha ka jim ka jong fi ta ra wa pyrkhat sniew rei pyrkhat ba ya ka bo blei ulakular ba ya ka ta ka ba un sale maru blei de ubriu ya ka ba un kala ne khun ubriu ban kala ka ta ka jingmot ka jong u ya ka bol ong hato unum le ya ka bol kular hato unum pendap blei sin bola keren un pendap bet ya ka ta ka bol kular un le bet ya ka ta ka bla mi nak sintor ka jong u un le bet tadeng ta nget bo tra un kerkhui fi un pen sle fi un pendap fi da ka bor ka jong u ya ka ba finang la ban shakri utra nginda dwai ha ka ni ka por ka ba menta trai ngo ime ko pa na mar ma ai ngi na ka tien ka ba im ka tien ka ba dan bor ka tien ka ba pen shai ngi ka tien ka ba pen sul tho ngi ya ka ka ba memelang na mar ngi shakri me ublei bo kraw ngi shakri me ublei bo dan bor ngi shakri me ublei u ba la ba ro ba dan ka ka ba sniew ka ba la go trai ban pen jot ya gi ki ba ngai na mar ngi dan ya me ublei bo bha
bagi jing bah ga jong me ko try ka tut aga jim ga jongi ka tut aga jim ga jong fi ba ka tut aga jing im jong fi kong ka jing bah ga jong blai bagi jing snai ga jong baga nang yai tut baga nang yai tut ong tin ga jong blai shisha ka jing bah bagi jing snai ga jong blai kan tut shilentari ga jing im ga jong fi kan yai tut menado menta bat hado ka sngi ga jing wan ga jong try bat nang ta ga jing bah ga jing snai jom blai kan yai tut chabam jikot utrai ubangi shakri du blai ubadap da ka jing bah ba da ka jing sbon unang le sbon shu ye phi unang le bha shu if you unang le ki kamba halor ki kamba halor ki kamba ga jing im jo fi utrai om dang ne ga wei kon wa nam par khat sniew wanam tharai sniew wanam shepting wanam khuslai wanam ritmen sim wanam ngoleng a utrai ong nga ngadon ha ka liang ga jong fi balada nga ngadon ha ka liang ga jong fi wei wala ba ni le persha ye phi utrai wi ye phi utrai nang kar khui phi unang penroi ye phi em ga jing em ga balai loi ai ba fin ya ga jing shai om shu ga jing dum na do men da ga sngi ni ga jing pang ga khia ki yo kot jing fi ga khia ki khon jing fi kin khia kin yo jing plait na ga bor jing te jing khom jong baman ha baro ki benta ga jing trai jing ta ga jong fi ga jing pule ga dang le ga jong fi ha yeng ga sam ga jong fi ha ki em lang ga salang ga jong fi ha ga ja ka trai ga jong fi u blai unda kar khu udal kar khu shisha da ka ba kar khu bau nang le ki kamba halor ki kamba ngadwai ngakar khu fi kong ba di fi ba ngakwa ban ong fi butrau e je fi ba fi nang i ki kamba ga jong blai nang ni shakmat wanam kren ye ga basneu wanam perkhat ye ga basneu na do men ta sngi yo fi ye ga jingmut ga jong trai ba to tip ye ga man ga jong blai mar ga man ga jong blai ga long ba un le bha ye fi un da pen so bha e fi ba ki jingle ga jong blai ki long ki be janai ba ki nei chana ye ga jim ga fi ngadwai ngakar khu fi way ba ro thank Jesus no amen but amen amen Rana kar khui fi ha ngai bor fi ta da wa slai itu pai la de bat kren bit tangi kata ke badai wa ju kren ye ka bam dai Rana kar khui fi ku le shibon amen